fishing competition jaka Laitdrong. Te mynta ka sngi nga pdiang sngewbha ïa phi sa shisien, ïa kito kiba ju kyrshan ïa phi barabor bad kiba ju peit barabor ïa kane ka channel John Kharbani Production. Te mynta ngan ym pynslem, ngin ïaid noh beit shakhmat haba ïadei bad kane ka notice. Khwai, ka fishing competition jaka Laitdrong, pung i Bah E Kharthangmaw, Padu Sohiong, hajan ka madan Tih Syiem, ba la pynïaid da ki trai pung ha ka 26 tarik bnai ba 6 snem 2026. Bad ka por sdang khwai kan long 9 baje shiteng haduh 3 baje shiteng nohphai sngi. Bad ka tiket kin long kumne, 1000 shi rwiang uwei u khwai. Te mynta ngin ïaid noh beit sa sha ki prize. Bad ki prize ki long kumne harum. Uba wan nyngkong un ïoh 4 lak, uba ar 2 lak, uba lai 1 lak, uba saw 1 lak, uba san 1 lak, uba hynriew 30 hajar, hynñiew 10 hajar, phra 10 hajar, khyndai 10 hajar, 10 10 hajar. Bad nalor kitei ki prize haneng, te dang don shuh shuh sa ki consolation prize. Ki consolation prize ki don haduh 20 tylli. Te ngin ïa peit, ba nyngkong un ïoh 4 hajar, ba ar 4 hajar, ba lai 4 hajar, ba saw 4 hajar, ba san 4 hajar, ba hynriew 4 hajar, ba hynñiew 4 hajar, ba phra 4 hajar, ba khyndai 4 hajar, ba 10 4 hajar, 11 4 hajar, 12 4 hajar, 13 4 hajar, 14 4 hajar, 15 4 hajar, 16 4 hajar, 17 4 hajar, 18 4 hajar, 19 4 hajar, 20 4 hajar. Bad kumjuh ruh ha katei ka sngi ba don ka fishing competition, kan don shuh shuh sa ka lucky draw. Bad ïa ka por ban pynlehkai ïa ka lucky draw kan long 3 baje nohphai sngi. Bad ka dor tiket jong ka lucky draw kan long kumne, 200 shi tiket bad 500 san tiket. Bad un die ïa ki tiket ha ka 26 tarik bnai ba 6 snem 2026 ha ka por 1 baje janmiet. Un sam shuwa tang ïa u temporary striker bad 1 kynta ka temporary striker kan kut noh hapoh 2 baje. Bad shisien ba la dap ki prize, ki rawan kim dei shuh ban pynthut ïa ka jingïakop khwai dohkha. Ka jingïakop khwai dohkha kan ïaid beit shakhmat. Haba ïadei bad kine ki pung, ym ju ai khwai sngi bad un ai khwai ha baroh ar tylli ki pung. Bad nalor kitei ki dohkha rim, un theh thymmai 9 kuntal ha ka 18 tarik bnai ba 6 snem 2026 por step. Ym shah ban thew ïa ka kha silver carp. Ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Ym shah ban wan die sha ja khlem da ïoh jingbit na ka shnong. Te paralok, ki dei kino ki bym sngewthuh lane ki bym shai haba ïadei bad kane ka video, te sngewbha sa contact ïa kine ki phone number kiba ngi la dep buh harum. Te paralok, bad sa kawei ruh nga kyrpad ïa phi kito kiba dang thymmai ha kane ka channel, te sngewbha sa subscribe ïa kane ka channel khnang ba phin ïoh shuh shuh ïa ki notice khwai nangne shakhmat. Te paralok, tang kine ki video ngin sa ïakynduh ha kawei pat.